Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Wat la ha kine ki khyndiat sngi ba la lah, ka seng saiñ pyrthei kaba dang shu mih dang shen mynta u snem, ka People's Democratic Front, PDF, ka la sdang ban suh thied ha kylleng ki bynta jong kane ka Ri Lum Khasi, da kaba pynkha ruh ïa ki shnat treikam jong ka ha kylleng. Hynrei ka jingjia hynne ka sngi ka 6 tarik u Nohprah ka la long kum ka jingtheh umphniang ïa kane ka seng. Kane ka jingjia shaphang kane ka seng ka dei halor ka jingkhylliap noh ïa ka lama jong kane ka seng PDF ha Mawlai, kaba la tip kum ka PDF Zonal Committee Mawlai Constituency. Ïa kane ka rai la shim da ki dkhot nongïalam jong ka Mawlai 2017 Social Service Organization, kaba long ka seng kaba la ïateh lok bad ka PDF khyndiat bnai mynshuwa. Hynrei ha ka jingïalang jong ka General Executive Committee kaba la long ha ka 5 tarik mynta u Nohprah, kane ka kynhun ka la rai ban weng noh ïa lade na ka PDF bad ban ym ïadon bynta shuh ha kano kano ka kam jong kane ka seng saiñ pyrthei. Ka daw ba la pynlong ïa kane ban shim ïa kane ka sienjam ka long, kaba nyngkong ka long ba naduh ka 19 tarik, hadien ba la pynsmai bad ba la pynduwai ruh, sngew samut ban ong da ka, o, tymmen basan, na ka por da pynduwai da pynsmai ïa ki kum ki dkhot ba pura jong ka PDF Mawlai Zonal Committee. Sngewsih ban ong pat ba ka shu long tang ban shu dep rukom. La shu pyndem tang da u size ïa u leader. Hynrei khlem don ba ka long formalities kaba kum ka rukom kino kino ki party ne organization ba ka don kata ka jingpynrung dkhot kaba ha ka rukom kaba dei, da kaba ki ai ïa ki form kin pyndap ban long ki dkhot pura. Hynrei kaba kum kata ka ruh kam shym don ka jingleh kaba dei rukom, ba biang rukom. Nga pyni ba ka jinglong khynnah khyllung jong ka party hi mat. Namar ba ha kaba dei ba ka communication ruh ka dkoh shibun. Ka dkoh shibun. Namar ba naduh kata ka sngi ym shym la don kano kano ka communication na ka liang ka central body sha ngi. Wat hateng hateng pyrshang ban phone ruh na ka liang jong ki, kim lah ïa ka ban ïa shim ïa ki phone lane ban ïa kren ïa bad ngi, lane ban communicate ïa bad ngi. Kata kawei na ki daw ba naduh kata ka sngi hi la ïa kynduh kam, kam don kano kano ka jingïajan lane kata ka jingïadei ba ki shim hi kum la ka bynta ba kin ïatrei lang na ka bynta kajuh ka thong. Kata ka dei kawei ka bynta. Nangta kaba kham sngewsih shuh shuh ka long ba la don ka jingmih kot khubor ha ka 5 tarik Maiwei mynta u snem. Kawei ka kot khubor ngam kwah ban jar kane, kawei ka daily, ka local daily kaba don hangne jong ngi, ha ka khubor Khasi, kaba ong ba ka thmu pynïasoh da kawei ka longkmie sha kane ka PDF. Te lah ban duh tiket Bah Tibor. Kato ka ktah mat jong ïa ka dei ka jingthmu ka jinglong. Namar ba naduh ka sngi nyngkong hi na ka liang ka PDF ne kren ba Bah Tibor hi um dei u candidate jong ka PDF na Mawlai constituency. Ne ka jingmih kot khubor kumta ka la nang pynlong artatien pynman, namar ba ngi i ba ka long double standard ha ka rukom treikam jong kane ka PDF central body. Te ym dei tang kata, ngi la pyrshang ban wad jingtip ma ki ruh jar jar, kam shym don kano kano ruh ka jing comment sha na ka liang jong ki. Te sa ha ka 13 tarik Maiwei ka mih biang sa kawei ka khubor ha ka local daily jong ngi, kaba ong pat ba jur ka jingïaid tiket PDF ha Mawlai, lah ban ïoh kawei ka longkmie ha ka jaka Bah Tibor. Kum kine kiei baroh na ka liang jong ngi kum ka zonal committee ngim shym la sngap jar, ngim shym la shnong kti, hynrei ngi kwah ïa ka ban ïoh ka jingshai, ngi thoh beit sha da ka shithi sha ka PDF central body, namar president bad secretary, ban ïoh jingshai kaei ka daw ba la pynlong ïa kum kine kiei baroh kan mih kot khubor. Nalor ba ngi kum ka zonal committee ngi la don lypa hapoh Mawlai, hapoh ka jingïalam jong Bah Tibor Pathaw. Te kane ba sngewsih ka long ba na ka liang jong ki ruh ki la ai ïa ka jubab da kaba ki thet kti la jong. Ki thet kti la jong, nalor ki thet kti la jong, katkum kane ka shithi kaba ki la phah jubab ïa ngi, ma ngi la pan jubab da kane ka shithi kaba ngi thoh ha ka 14 tarik bnai November 2017. Bad na ka liang jong ki ba ki la jubab ha 24 tarik November 2017. Nalor ba ki pynshai, ki ka bynta ki pynshai ki ong ba ka office ka don ban pynshai kumne harum. Kaba nyngkong, ka office jong ka party kam don jingtip ei ei halor ka jingpynmih jong kitei ki kot khubor. Kata ka dei kaba ki sait kti nyngkong. Kaba ar pat, kaba ïa ka bynta kaba ngi khlem ïakren ei ei, khlem ïa ong ei ei, namar ba naduh ka sngi nyngkong ngi la dep sngewthuh ba Bah Tibor hi u dei u candidate na ka PDF jong ka Mawlai constituency, ban ïakhun ïa kane ka MLA election 2018. Hynrei ki ktah pynman ïa kane ka bynta kaba pynsngewsih shibun ïa ki dkhot, da kaba ong ha kane ka jingpynshai kaba ar ka long, ha kaba ïadei bad ka jingai tiket na ka bynta ka MLA election 2018 na 15 Mawlai constituency, ka party haduh mynta ka dang peit pyrman bha ïa ka jinglong jingman ka constituency hi baroh kawei, bad ka rai ba khatduh ha kaba ïadei bad ka tiket kan shong eh ha ka Central Election Committee jong ka party. Te kum kine kiei baroh ki development ki don pynban ïa kaba ngi ngim shym khmih lynti da ka jingmut ba nyngkong ba sngur ngi long ngi la ïaid ryngkat bad Bah Tibor hapoh ka jingïalam jong ka PDF Mawlai Zonal Committee, ka wan pynban da kaba kum kane ka shithi. Ki dei kum kine kiei baroh ka mih ka jingbym sngewtynnat. Te kumta ngi la lum lang ïa ka Central Executive Committee, hynnin ka sngi ngi la shim ïa kane ka rai ba ngin weng noh na ka jingïadei bad ka PDF Central Body ha baroh ki bynta ki liang. Ngim don jingïasuk bad kum ka dak jong ki liang ta ngi la ïa khylliap sngewthuh ïa ka lama, kum ka dak ngin pyni sngewthuh ne ba ïa ka lama ngi la khylliap mynne, ngi la song na te ba ngin la ne nang pynïa shai ïa ka lama ki la buh ba la khylliap lama noh sngewthuh ïa ka PDF Mawlai Zonal Committee.